Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ka jingshah thang ka kali jong u Acting Syiem ka Hima Nobo Sohphoh Syiemship u Bah Ferdinand Syiemïong ha ki runar ki bym lah ban ithuh ha ka step phyrngap jong ka 26 tarik u Nailur 2025. Na ka liang ka Synjuk ki Rangbah Shnong Nobo Sohphoh Syiemship, mynta ka sngi ka 27 tarik u Nailur 2025 ki la lum ïa ka jingïalang kyrkieh hapoh ka ophis treikam jong u Syiem ka Rangblang, South West Khasi Hills District. Hadien ka jingïalang, na ka liang ki nongïalam ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ka Hima Nobo Sohphoh ki la pynrem jur ïa ka jingleh riewkhlaw jong kine ki briew kiba la thang dusmon ïa ka kali jong u Acting Syiem, kaba la wanrah ïa ka jingshong syier ïa ka dong ka thaiñ. Namar kum kine ki kam kim ju kham jia koit hapoh ka Hima. Ha kajuh ka por ka Synjuk la kyntu jur ïa ki bor jong ka aiñ ba kin thwet mardor ïa kine ki briew kiba leh ïa kane ka kam bad ban kem ïa ki khnang ba kum kine ki jingjia kin ym jia shuh nangne shakhmat. Synjuk jong ngi ki nongshong shnong jong ka Hima Nobo Sohphoh, ngi dap sih ba khraw haba ngi wan ban ïakynduh ïa u Syiem. Ngi i ba katu ka jingjia mynnin ka jingshah thang noh ka kali jong u. Te ngi pynrem jur ïa kine ki briew kiba leh kum kine ki jait kam kaba pynpoh ïa ka Hima. Namar ka jingleh kumne ka long ka jingsngewrem jong ngi kum ki nongkitkam shnong, ki nongshong shnong, ba ki don kum kine ki jingjia hapoh jong ka Hima. Te kyrpad ki bor ba halor ba kin dei ban shim khia kane ka bynta ba ngin ïohi ba ka long ka wanrah ka shongsuk shongsaiñ, khamtam na liang jong u Syiem ba kan don ka jingsuk ka mynsiem ka jong u. Lada don kum kine ki jingjia ha liang jong u Acting Syiem ruh u don hapdeng ka jingduh mynsiem ïa ka jingsynshar ïa ka Hima Sima ban peit ïa ka bha ka miat. Te liang jong ngi kum ka Synjuk jong ki nongshong shnong ngi pynrem jur bad ngi condemn ïa kum kine ki bynta ba kin jia kum kine ki jingjia hapoh jong ka Hima ka jong ngi. Wat la haduh mynta ba dei tang u Acting Syiem naduh ba shimti da ka kam u Syiem kumba la khyndai bnai ei ei mynta. Te kaba sngewkyndit ka long tang mynne na ka 26 tarik dang step ngi i khubor ka la paw kumto ba la shah pynjulor shah thang ïa ka kali hangtei ha ka dong Mawsyntiew. Te ngim tip shuh ïa ka daw. Te ka jingshim khia jong u Syiem mynta ka sngi u la pyrshang ban lum katto katne ki rangbah jong ka Hima ban ïa pyrkhat ïa kine ki jingjia baroh. Te ngi ïa pyrshang ban ïa pyrkhat ïa kata. Bad ruh u Syiem u la rai ryngkat ngi ki rangbah shnong ka ba ki la khot kyrpang ruh ïa ngi kum ki rangbah jong ka Synjuk ruh jong ka Hima Nobo Sohphoh Syiemship ba la kumno kumno ka dorbar Hima yn sa pynlong shen ha une u bnai ban wan. Te kawei kaba ngi kum ka khubor kaba ngi phah hangne ka long ba la kumno kumno kine jingjia kim dei shuh ban jia. Namar kine ki jingjia ka long thik kumba ki briew ka long kum ki riewkhlaw, ki dusmon kaba la shu pynjot ïa kali da kaba thang ïa ka kali kumto. Haba peit ïa kum ka dong ka thaiñ ngi sngew la long ka jingjem rngiew jong ka dong ka thaiñ. Namar kum kine ki jingjia ngim ju jia mynno mynno. Tang mynta kat u khlieh jong ka Hima, ka kali kat jong u khlieh jong ka Hima la shah thang kumto. Kane ka jingpynrem kaba jur ïa kine ki thrang. La ban long ki dei, la ban long ki dei thrang snam. Namar kat ki kali lada ngi ïoh ïa kali la ban ïoh ïa u briew ruh ban pynïap. Nga sngew ban ong ba kane ki baroh ki jingjia ngi pynrem jur. Lada don ka jingbakla na u Syiem, ha jingshisha ngi ka Synjuk ngim dei ban ong ngi ïa shah liang ïa u Syiem lane ïano ïano. Lada u Syiem u leh bakla balei ka ktien u thylliej lane ka jingthoh wan sha office u Syiem u welcome pdiang sngewbha. Te ban da shim noh da kaba pynjot kata ngi pynrem jur ïa kane. Te nga sngew ban ong ba u kum u briew ba synshar hapoh Hima u lah ban don ka jingbakla nangne nangtai, ngim lah ban tip kata. Te hynrei tang kawei ka long lada ki don ki jingeh, u Syiem nga tharai u kloi hi ban ïa kren, ban ïa pynbeit ïa ki jingeh, ki jingjyrwit jyrwat ïa ki shnong ki thaw haba synshar hapoh jong ka Hima. Te Ngi kyrpad jur ruh wat ki bor jong ka aiñ, ngi ïohi ba la leit ban ai FIR. Te ngi kum ka Synjuk ngi sngew ban kyrpad jur ïa ki briew jong ka aiñ ba ki dei ban da thwet bha, ban da shem ïa kine ki briew kiba leh kum kine ki jait kam, khnang ba kan ym kharoi. Lada bakla ïa kane, ki nang kharoi na kawei ka por sha kawei ka por. Haba khadduh ym don syiem shuh ban shong hapoh hima, wan uwei un tieng, wan sa uwei ruh un sa tieng hi, lada jia kum kine ki jingjia lynter. Te ym tang kata, wat ki rangbah shnong ruh ki syier ban synshar hapoh shnong. Lada ym don shnong, ym don hima, ym don District Council ruh. Bad ka ri bad ka jaitbynriew jong ka ri Khasi jong ngi kan sa duh kan sa dam. Te nga sngew ban ong kum ka khubor nga phah ba nga kyrpad jur ki briew jong ka aiñ sngewbha ban pynlong shngaiñ, pynlong security ïa u syiem jong ka Hima Nobo Sohphoh Syiemship, khnang ba kan ym don kano kano nadien nangne shakhmat.